Kemosun Ram Community Health Center. Kalau kau ni ke jaga sumar, kibra rimbaha ke jela, kibra ai ke jing syakri ye kibra pun tuli kisnong kibra ciktain Mosun Ram hi borok wei. Hani kalau pat ke jaga sumar ke baca ibanya ke bawah sarkar, kani kalau kat kum ke jinglap jaga seng VPP. Hapo ke jinglam ju Dr. Rusiven Shangpliang, organizing secretary juga VPP Mosun Ram rengkat bagi pat ke dekat. Kilap ronra ia kini ke jing shisha khmat dupai ba. Nah, kalian juga VPP Mosun Ram constituency nilawan manjungo ya kani ka CHC ke benar pok Mosun Ram bat kumbangi tip hi kani ka di ka CHC ke ba la remtam pok meklea bat ka deru ka CHC ke ba riban ai ka jing syakri ya kani ka thai Mosun Ram ka constituency Mosun Ram ya kiti snong ba ha pok Mosun Ram block ting sutu ba ka jing syakri ba ka riban ai kani ka CHC ka di ban piang kum ki guidelines ni ki kendon belabu daga Indian Public Health Standard juga sarkar India. Te habang iwan hang ni hadian bang yok kini ujor ki babun ki ba kadon kini bombiang ha kabayade ba kajing ki jingdon ha kini ha CST nak kalian jongi haban simkia kini ka kam bang iwan pe hi di khmat la jong ba habang iwan hilap ba ho kidon ka tu kat ni ki ba ngimi tenat ba kumbang hi matamo sadin jongi ka building ka ba kini ka CST kalayeng la ima si syaban pe ru jinglong jongka ba labun bus nem itu ba la shui aka te nakaliang jong ki sarkar ki banadu menchua ba hadu ba mata ni ba kam sundon kano gajing persiang pan penbhai kan ka building bat kum juru ka jaka ka ba kisa ki notray nadu ki doctors ki nurse ba ki staff jong kan ka CSC kalong sya ke ba segment ban pej ya kan ya ki jaka sa ju ki amar ba lethuru ba ki don ki por ba kamtam poslap jauh deki daka kamera bisa te ladak jakasa joki kambiang atau ki lamo ban ai ki sakri babiang na kamta jong kinumpang ki ban bansa sumar hakani hospital na takadaw na kaliang jong ka VPP ni kentu ba yakani ki building hi yudi kadi bendon ka major repairing mo ba lada don kamru la ban pen kha su ki building nani ki extension building namar balai ka konstruksi ka lang yar population kinumpang la khambon leket CSC kene kumju ki staff ru ki badi bandon ki di bandon khambon rei ka ni ka jakasa ju ki kene kumju te kini ki ke ka sarkar ka ban pej tingi lap ru ba ki don ki ba de ki essential requirement ki ba di bandon ka kum ka IP HS te kini ru kimbyang nadu ki jaka ki lani ki test mo ki test ki badi ban kondok hakani ka CHC namal ada ki don ki test ki ba biang ki ba penbiang nang ni ba nang ni kimnon kam ban lech sya shlong ban ni test tang i jing test i barit ru tum bangi lap hang ni nak ni thu jong ki ba hi ki bon ki test kim padon hang ni bat ha ban refer ya ki sya shlong te kani ka bu jing e ki ba ki ba ban lech nadu nang ni bat ki don ki test ki ba kham kongsan kum ka ultrasound ba ke x-ray ru kim don technician ki ba ban pej ki ni ru kim don te kini ki basic requirements mo kini kam ki ba don kam tam beri bandon ka CSC telada kini kim don kamut ka bujing adu kata ta ki peba bat kum juru ye kinong tray ki badon ha kini ka CSC malada kim la ban tip ye ki pangayu ba pidon lembah kini ki tes kum no pin sumar pade ye kinong pang te nyilap ru ba ki doktor kum ba di malongka guidelines jongka ni ka IPHS ki undon ki ayush mo nang ta ki dentist su undon kum ba di bandon oi ki doktor ki biang hang ni tambalong ka workload ikiru kalakya du kata te ki staff nurse ki beri bandon katkum kani ka guideline ki di bandon arp khandai ngot tamba ngilak kendit bangi wan bangi lab ba don tang prangot te lada arp khandai ngot ki beri ban ai jing sakri kim don handai don tang prangot kamo pila sotu i jing khia jong ka kam ka jing ban khia jong ka kam ka duty bahap khia ban aten ani bahap ban lej mo kala khia prat nyam ta joki hatu lada ka khia duty hadu kata kilamo ban ai jing sumar bapaka na ta kinopang pade kata di jing kli but you don't come ru I lab technician ki pabiang akan ka CST kumba ka ban long ka guideline jo ka government of India te nilap ru ka way ka facility ka badi bandon akan CST kum ka newborn stabilization unit kani ka NBSU ka badi ban pej ya ki khlung anda mas ndap kha te kani kalong ka badon kam ha bat khamtam li sanung kendong bun mo ki don ki bakha ki khamdap benai ki don ru ki bakha le se baki no ki jing pang ha kamet jong kme lani jong khlung ki don kam hai kan ka facility te kan ni ru kam don hang ni
Te niyoru ka jing tip ba ka umru ka duna ba kamtam lele unda wan ka portlang. Bad lada ka ni ka caka ka bang ni hang ni tip ka caka ba juslap tam ka perthei. Dari tang supoi portlang bad ka CST ru kam biang su ka ha ka caka sumar ba ka caka sa ru kumju. Te kani ka bu jing sibun ya ki nongpang bad ki nong trei ki ba trei ha kani ka CST. Te nakata daw na kalian jus jong sorkar. Kali pej ba kadi don ka water harvesting facility ka biang ka water storage facility ka badi biang. Senang ba dalapoi ka portlang ru kanum don ka jing keduum ba kanum don ka jing wet ka jing thot ha ka jing trikam ya kani ka CST. Nelo nang taru ka light lani ka power supply mo kadi biang. Marbalai kani kadi jaka ka ba jor slap ba de ka light ka thut kha. Te lada kam don ka light bisung thu hi ki jaka sumar kanu kan mara ka jing menta ki machine ru kim la ban operate te natakadaw ka power backup ru ka ban biang lada de ban don ki inverter ki ba he lani ki generator su ka de ban biang kana makala ban ai ka power supply ka ba uninterrupted lani ba kanum thul kanang ba ki machine bat ka jing sumar po sti kan nyai bet te nul kataru ni lab ba dam iwan hang ni hiru ka network ru ka thut ba kamtam ni tang suslap ka beneng dengan try kini ki pelong ya ka CST bahkan ko sibon ki rekam na takadaw ki nongpang ki bawan ki knyum ki hab bapi hab kita ki basu syak sa sitom kim don lat ban lech se ru te ki lap tip sini ba kumnu ngila ban mau ban keren kini ki lengba ka ni ka jingman jungi se ngin apil sa sorkar mo bahkan pechen ya ka ni ka CST kementoy ban chu lech visit ya ka we ka CST sya ka we pat ne ka we ka PhD sya ka we pat Mrei kini kam kiba la banle kini kidi basic requirements untuk ke sokar kam la banle na takadaw ngi kerpat lamba kani ka jingkran jungi kani por bat ni sa airu ka jing tho halor kini kidi syam ki jungi ba ladon kam ke sokar bakan thai khmat hi kani kidi jaka ka ba joslap ha kadi jaka ka ba sngem ha te kar kom penbiang ni ki hang ni ru kadi benong pher mo kam la ban long kum ba pile ki jaka karong ba pi ICW jaka histin safnem hang ni kamna ban longkum ta ka ban peken ka kum condition ke area nang ba ki pajba ki nongpang ki bawan anda ki jaka subar ba khoi ba subaru tang ba pe jaka ru kila sultanat li se kila ban don ke sania ka paskam ha ni jaka sumar rei ada ki wan ki kum ba kalong menta te wat u ba khempang ru tiang ban rung ha ni jaka te nakanyang jungi ni da airu kini ro kini ki staff kini ki doctors kini ki nurse ki staff dah ni ki baterai sistem penbiang kat bala buat habling kini ki dina ki bobon bagi ai ki sakri ko batam na ta ki ba tenginget benang ni sekhmat sorkar kan sim khia bat ka lese ka badun kam kalong ba kum mangitip kani ketika non FRU mo an te kladi ka por ba kum kani ka CST ki badun ni ka slam ba ka bala ban ai ki sakri na ta pai ba bobon jo kani ka than ngadi ben kention ya ka sak FRU bat kun balong ki ki jaka kum ma plang CST ba ki la yo ya tu ka kerdan de dak ba yo tu ka kerdan kan kentiu ya kani CST na ka ding don lai potli jing thia sa san potli bat ki doktor su kin kambon ki staff nurse bat ki nong trade kambon ki facilities in kambon ki machine bat ki treatment in kambon de halor kata ka benta na kalian jungi kentu sorkar bahkan pej khmat sani ban bahkan kentiu no ya kani CST na ka jinglong metak bedong ka kerdan non FRU syake FRU kani ka nyerap sibun ki ba jong kani ka than jongi